kaburam bat ka jiro nga ai show blay bat ka jing kublay it ya pi baro kibala ban yo sngaw iya kane ka ktin kamtam hagane ka sngi ka bakot jong new snem arjar arposan ka kubor bangan kren hagane ka por kalong ki kambun ban ya kabala ban niew ya kane ka ktin le kren daw norway sam ubadon ka jing sngaw tu ba ka jing yo i ya ka jing kraw blay ya ka jing it ublay ya ka jing ai a jong u ya ka jing snay jong u ya ka jing pen im jong u batru ya ka jing suk kabau ai ya ka ba omdan bala ban le henry tangu try habau pet din ya ki jing jia baro jong ka jing im jong u uyo i ba kita ki jing le bau try ki la kambun ban ya ka bala ban nyau dei hang ni ba ka kubor ka wan shapia ka ni ka por le se pi la ya ha ka jing ya lenti jonu snem arjar pursan hadu ka ni ka sngi kaba pila ban complete ya ka lifespan rupo sansngi pen ban hagita ki jing ya lenti jongpi ka wei ka second ka minute ka kenta ka sngi ka tayo bunai ba unu snam pimla ban len ya ke jing le ba ka jo try ya ke jing it ka jong u bat ya ka ta ka jing kar khu ka bo try ula ai ka jing em jopi bat ka jing em jonga de ba kreni ka kubor ngi ai ngu yo try ka ban neng kong bau dang ri pen im hadu ka ni gasngi ki ba e baton jongi ki lok jor ki nang let no shashwa and they try dang pen sa im bau don ka plan ba ga jing tumu ka ba aru ai ngi ka bam ka di ka kop ki sem bangin ang la ban long kum ne kum bangin long ka ba laing is ngu tu wat lang i mat i ka failure ka jing em ki jing pang ki shitom bar ki jing duk ni tengan ki jing bar ki jing jia ki ba lai po jai en reu dang ri ngi hadu menta ka ba pen i ba ka jing bau try ka kam kraw ban ya ka jing snew ban ya ki jing bangi kendu om tang ka ta ka do nu jong ka jing sngongu ka ba la pen long yangi ban snow tu bat ban ai ngo yo try kumbau no right samu ong yakani ka ktin bangan ka ang show try na baula say noru yangan kitliu ba isirkay naga do berta ka bakti baula bu ikijat jonga halor mausyang bar ula pen scam ye ke jingya jonga kani ka crunch pang ka jing pen im bau try ula pen im ula rano naga pungti hor ka pop baula pen scam how Jesus Christ blau mausyang om tanggata uburu ye ke jirwai batmai ke sentur jongi ha ke sentur jopi komta ke jiro yo blay kanom kutno namar kita ki basepting yo try ba ki basani au try ki long kita ki brew ki basok ki badon kam ye kita ke jinshania bat ye kata ka jing it ya u try na ba try shamla buram ye ki basarong lemni ki ba phaino sha ka jing lam ler day halor kani bau norway sam uya thu lang kumba pila ban ong menta ki long shibun a try blay jonga ki kam ki ba pla ki ba melale bar ki jingmot jome ki ba shangi omla ban bu renti yaki hame ladangan ye tu bat kren yaki ki kambun ban ya ka bangala ban nyau para lok be it haba pisdang ban pe shekajing shai jong ka gospel shekajing le bha ka jo try phila ban yo i ba ka jing bhau try ba ki kam ki bo try le shapi ki kam crow ban ye ki kam jo sitan ban ye ki kam ki ba snew ban ye ki kam ki bom day kom tanga kentu ye pi ne ka por da ka ba rung show snam ba mai bat ban khalep no yo snam berem ai ba ka ta ka do nut jo pi kan long ka ba la kloi no ban I no ye ka ta ka berim baro bat shim no ye ka ta ka jing long ka ba mai kaba ar pat kalong ban klet no I di failure ye ki ta ki jing ye kendu jong ke jing em ban I ki try bat ban nyau kambun ya ke jing bha ke jo try namar ki jing bha ki bau try ula le ki kambun ban ye ka basniu ki jinggar khu jong u ki kambun ban ye ka jing tim ka hok jong u kambun ban ye ka pop ka jing duk jong I ka kam kraw ban ye ka kam kraw ka spa jong u but om tanggata ka jing isi ka kam kraw ka jing it ka jo blay but day halor ka ni ba u norway sam ruong try ke jing le bha jomi kala kambun ban ya kata baro kabangila ban nyau
Ngangai ka niru kadai ka sngi ka bapin hap ban jam jo snem batmai bat bapin aingu yo blay. Da ka bong aingu try bagi jingle jo me ki babha khambun ban ye ka basniu. Bat ka jing map jo me ka kham kraw ban ye ka pop ka jonga. Bat ka ta ka jing le ba jo me ka kham kraw ban ya ka ta ka basniu baro. Day hani ba unorway samu ong komen sim jonga to kerku yo try. Bat baro ka bahangaya ka kerteng ba ku jongu. Komen sim jonga to kerku yo try but what klet ikijing le maju baro. Uba ma ikijing le ba man jo pa baro. Uba shinai ikijing pang jo pa baro. Let's see. Pila mat ke jing pang ke jing crow Henry what do men sim ulong bala ban snai jing pang jo pi ban pen kia uba pen im ya ka jing im jong pa na ke jing jot uba pen pong pan snget ya pa na ke jing la isnai ba ke jing isnai ba jam uba pen krang ye ke sentur jong pa de ke ki ba ha kat ban pen tumai ke jing long samla jo pa kum ke pukani Hang ning yo ya ka jing kan tu ye ka men sim jong i ban yo ro you try. But hang ni ban ai ka burom show blay. Namar balay ba ka jing le ba jo try ka long ka ba crow. Ka ai ka ba le ba umma bi ka jing le ba man. Open kia ye ka jing pang. Nang ta open im ye ka jing im ka ba la jot. Open pong pan snget ye ka ta da ka jing le isnay ba jam. Upen kadang kabut upen dap ke jinon kam jongi ke sentur jongi bat da kita ke babang yo ke bam gadi bat upen temairu wat ke jinglong jing im jongi sya kata ke jing im ka bakam sejrong kamu upen temai ke jing im samla jong pa kum ke pukani bangin nom yak saj akendoendre nyen her sejrong paralog ba it agade ke por shim ye ke por San minute si po minute. Si ganta dem ko siu kemadu try. Ai ngu ya ka jing bahajo try. Ai ngu baudang pen im ya pia du gede gesngi. Ai ngu ba pidang la ban ring ba penhian men sim. Ai ngu ba pidang la ban tray ka kam ga choblay. Ai ngu ba pidang la ban saki ya ki ege ba baha. Ai ngu ba pidang la ban yo i ba it ba ton. Ai ngu ba pidang la ban yo ke jing kiat na ke jing pang jopi. Ai ngu baudang la ban ma ba de ki pop jopi baro. Ai ngu yo try na ba ka ta kalong ka ba baha. Ba du gede gesngi pim shom la krongpu but pim shom le tiat ngan men mit den reu try ai pendap ye pi pim shom le len khoi hen reu ai pi ka jan ka ne but kham tam e ka ba kham crown ka ta kalong bau dang map ye ki pop jo pi hadu ka ne ka khalemat u try kwat it ye pi but u map ye pi priang ye ka jing sngongu ka bau try la ai pi priang de ka jing sngongu but ai ngo ro yo try ye ki jing ai ngo ki ba hatam jong pi show blay da ka ba kun ching mot ik ba tmai kin chia but stang ban kongu ik ba ha ban le au nu snam ba tmai but yau nu snam o ban kliap no to ai ngo yo try da ka jing ba jong o kan ne ju nam but the Bible gong ka jing snau try ka ya tmai man ka sngi ala do try mi snai ngin jindala bam du no la do try unam jindala ma ngin jindala yap hagapap and do try open im but uma but open tmai long balakar ko try being ai ngo ye me ne ka por nam ta ka tin ka ba kodor ai bagin nang bat sngu ko try ka jing ba jo me how new snam baro shi snam ko try but ya ka jing kar ko jing pendap ka jing lipat ke jing pentemai bat ru ye ke jing dorang kat ke geometrai adu wai ru ablemen ker kuno ye ke sngi ke badang sa upnai bat ru snem betemai bangin rung da ke donut bet sngongu ngin sngongu ye me able ngin sngongu ye ki para briu ki bla bha ye ngi ngin sngongu able ki nong sharai ye ke men sim jongi ngin sngongu try ke balang ke ba sharai ye ngi ngin sngongu ye ki nong ai tin blai ngin sngongu ye ki ta ke sap ya ye ngi do da ke tin jo blai ki ba yang ngi sngongu ki ba kershan yang ngi sngongu iki kemi ki pa ki bala i bala semari ngi kum ki kon ngi sngongu
Ya kabenta ki kun ki kti ki ba tips ngi ki ba bha ki bala ya bat sumar le ki chingem ngi sngongo iki lok ki jor ki bala le bha ye ngi pen pau ki jing sngongo na mar mela ai ki paralok ki ba bha ni snam bat mela ker khuru ye ki kam ki jing tray bat mela pen im ye ngi bat mela pen roy de ki kam baro na bai ka nenga tuai ker tengu Jesu. Amen.